Kinong song snong ka snong mau pedeng kabadan hasenda hakaput ka Meghalaya bat Assam bat ka baha papo siang outpost haka arpusan trek leber araja arpusan kila yo ban bat ya Arngut kibre ki Suba Donkti haka kambe Mrad Khlaw Beaiñ yakini ki bla sabar la itu kerteng komu query news mukte arpunyos nam karta nakasnong korhadam riboy district baru jetral ba life ars nam karta nakasnong pamlatar riboy district Kipulit Maria yo jing tep halor kani ki la hiar sa katika snong ban simti kini ki Arngut ban naka met jongki la Kurup Artylli ki Tiar Pynmynsaw bat ka do hati bala terkhong ya ki Tiar bala yo ban Kurup kipulit ki la kitno sa forensic science laboratory ban wat banya bat ya ki te ki Arngut la yalam no ban le ya ka examine ha ka kot ka khya Kam hadian la yo jing tip daw officer katanat forest ka bahap a Sonapur range na Kurup East Division Basistha Guwahati ubala pentep bakala don ka jing sha panyap Artylli ki hati katkum ka kaipon bakila jat na do ubanai nai wing araja arpusaw but we ni ki hati la Suba jor baw la syasiat hakini ki Arngut ki balayo ban Hakabaya day bat kani kipulit ki la register mukadma persya ekite ki Arngut hakana para police station bat la pengat yaki hapo ki kendon BNSRW Arms Act bat ka jing toket kadang ya chakmat Habatin pej bahagi ki Shah plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya